Tôi xin bắt nghi bên bao giờ sung yêu play na kam tan Singapore ka bao play lap lap pat ngi kum ka Good News TV jong ka jeseng samla ki pis not sap ngi ya ka bangin yo ya ka program ha ka ni ka por sai sin pat ngi pya sopai pi ki prabangin be ie ki perlok projor baro kat ki bala bandon ki gi sem ki jong pi ki ba pe ki ni program ban ngi skam bao play ndorin kat ling ba ka ni secretary ha ka ni ka por bagi benta baro ia kemungin yo apan pendap kelong dari Syah nak benta ke burom ke jong keketin ke jong blay ke ong uji suti udawan ula keren haki uda ong la hanga ke bor baro hapeneng bar khendau namar kata ken to khe dalit no mapi to pelong senran ye ke ben riu baro da pen baptis ye ki hager teng ke jong kpa bar ke jong khun barka jong men sim bakhut dei kai yaki ban sumar yaki ai baro kat kiba ngalau kum yapi hakmi ngaru ngalong ringkat pat phi halagasngi hadu kabawai no kapurthai kumjuru nakchithi kaba ach ki Nongkren klanong kaba saw katu kanit ki khot kintin ki ong kumni namar ngim yalap yaladi henre yo Christ Jesu kum utrai ken Hendrai ladi hi ki syakri jong pi nagabenta ujisu. Naba ublay ula hukum ya ka jingsyai ban syai no nagabadum ula pensyai ki do nut jongi. Knang ya ka ban pensyai ya ka jingtip ka burong ublay haga khmat ujisu Kris. Hendrai ngi don kani ka jingen show haki khiu kundo. Baga jing kraw tam ka tagabor kan long na ublay ban om nangi. Haki eki baro la penjenjar sat yangi. Hendrai om sim la pensipai yangi. La tap bayong yangi hendrai om hagapan dakut lat la be no ben yangi hendrai om chum la e no yangi la penkelon kram yangi hendrai om chum la penjot no yangi daga baba keleng hakan gamet halagasngi ya ka jingyap ujisu ubau trai knang ban pen pau ya ka jingim ujisu ru hagamet jongi ublei unkerku hagop yosngau ya kini kentien ke bakhut naga ktien ke jongu tengile ya ublei ke jingdwai ngai ngu imi au blay bokpa jongi bab neng ula don kat bat ngi hagis ngi por kulit no baro oi kham tam hapding jong gani ka pandemic jong ni covid khat khandai ngi don au blay le jong jing sem ki jing amat ke jongi oi au blay don ki badu no ki ba e ki ba thoin don bi amat ki jing pang ki jing stom bat la ki rukom ki pher re hapding jong kita ki jing sem ki jing kandu ki jongi au blay wala ki long ki jing pher iwe ni we pat en ringi so tho pat au blay ya keti kebedan bor ke jong mi au blay ke ba me macam la ino yangi henry mla senran rengkat bat ngi tat hadu ke por bat ke ni khlip mat isne namar kata au blay ya ke ba me rengkat bat ngi ling ba ke por habangin se yo ya ke ban sekuri me ling ba ke program jong ke Good News TV hoi ngi dwai kerpang au blay na kam ta ke jing sekuri baro ki benta ba pher ki bangin yo ban pendap bat kerpang ru au blay na kam ta sekuri jong mi au blay pastor L.S.Nongphlang au blay bila plai ya kapor ya ka benar kat bat ngi kum ka jeseng samla ki chipis na sap ngi ya ban sam ya ni ka khubor ka ktien ka bakhu ka jong me isne bun kan bor au blay lo jong sakri bagai ka ba mi no na ka sin tur ka jong kalong dai sha au blay ya ka ba me hi mlakir khu yo ni dwai ru au blay na kam ta ki special numbers ki ba ki khun samla ki don ka ban ai ban ngai scam au blay baling ba ki jing rwai ka jong ki kan long ka khubor na kam ta jong ilang baro ki bi sngo pat sha score ka ni dwai ni ka poru na kam ta ka jeseng samlang ki business sap ngi ke pangru na kam ta ke ni ka Christian multimedia ministry jong jeseng samla baga nang la au blay ya ka ban pen kraw ya kerteng ke burom ke jong me lengba ke ni ka media ke jong ki hoi ru au blay ya ka ban Christian boru ya ka jeseng samla na do chairman secretary bagi wi pat ki ban ke bentai ke ban pentelun ya ka kam ke jong me baga nang la au blay ban treasure ham ru kumjo ni dwai ru au blay na kam ta ke senat ka assembly hoi ru nam ta kiru ngai baro au blay wada pden yo jing e ke yo mat ye kendo ring yo kin so tho pat ye ka jing ron kat ke jong me halaga sngi ye ke jing ke jong ki sim au blay jing dwai ke jong ni ka por pat ma ye ke like kilet ke baj so si ye me da bangi pan bangi ker pat hagar tem dan bor tam ke jong tra Jesu amen menta ke por pat ni pen pau ke jing songu bagi jing so buram na kamta i pastor rangba jong ka ribhoi sinat i reverend L.S.Nongphlang baboro ang yetep ha belong way ni sakri jong blay buju sam khubor ka tin jong blay hak je sengi ba pher
Sai sian pat ngi priang sobhai pi pastor syara ni ka jing priang ke jong pi ya ka jing penbet jong ke ka Good News TV ya ka beneran kat pat ban sam kubor ke tin ke jong blai ngai scam mo blai nong den kat pat pi wat wala pila dei ka ban song thai no ko active pastor ngai pinang lai ka ban a ke jing secretary pat hai ka ban tai ka per te ni ka por haswai ka ban yo ban singap pat cha skor kubor na i pastor Reverend L.S.Nongphlang ngin yo so shwa ya ka we ka jing rwai kerpang na i Master George Pangniang bat ki parlok ki ban ai ya ka jing rwai bat ka teng ka jing rwai ka jong ki galong yes I know Sinners lost and lonely, Jesus' blood can make you free, for He saved the worst among you when He saved a wretch like me. And I know, I know Jesus' blood can make the vilest sinners clean. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. To the faith, give it power. Turns the night to golden day. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. In temptation, He is near thee, holds the powers of hell at bay, guide you to the path of safety, give you grace. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. Jesus' blood can make the vilest sinners clean. Oh, the blood of Jesus can make us clean. Nongkren pen pau jing sengu yo blai
Ubelaril sumar bat kerkuru ha ke jing im ke jungi. Lang ba kisngi bat kipor baro kibla leit no sedin. Nginduai bo boleh undon rengkat rubat ngi. Ha kisngi kibandang wan. Ngasngi ubanai ku boleh kerpang ipi baro kibi don benta ha ba penyai. Bat kersyan ru na kebenta kene ke Good News TV channel. Ha ke juga por ngai ku boleh lang ipi baro. Kibas ngap ya kene ke program ha kene ke sengi. Ha ke kerteng ke jung trai. Bat unong pen im jungi ujis kuris. Ha kini kendiat benai. Ha ke jinglong kum kibriu. Ngidon ha pedeng ke jingdom bat jinglango. Ha pedeng ke jing pisa mensem. Bat ha pedeng ke jing bom singai. Na kementa ke jing singai la dei ban khang kerdep ye ki jing mane. Ki jaka mane belai. Ki jaka pule bat ki wei de. Kane ke jing ya ha kini ki sengi. Na kane ke coronavirus. Kalau kata sisya ye ke donut bat ye ke jing perkhat jungi. Kane kalau kata lang ye ke niam, ye ke sensyar ke khadar. Ke khayi ke peteng, ke pule ke puthi, ke jingkot jingkhia. Bat khamtam ke jingdu no ye ki babun ba ki mensem. Ha kane ke perthai. Ki jingduai bat ki jing sngewlem jungi. Kan long ye kito baro ki bala syak kta da kene ke COVID-19 pandemic. Bat kumju na kebenta ki bahaying hasem jungki. Ngakhot lang ye baro ki parabange. Banginduai kerpang ye ki nong sensyar ki jungi. Bat khamtam ye kito baro ki bedon kebenta. Kabah khmat. Ban yale persya ye kene ke khlam ke bakensya. Nginduai bikin yo ke jing start ke baken jabalai. Bat bikin la ban IT yala de. Na ke benta ke jing baha jung ki wei pan. Kumbadon ke ketien ke baong. Heroes among us. Miracles around us. Ki reusulur ha pedeng jungi. Ki kamba saudong jungi. Kabentana ke ketien ke jong belai ke bangadon benislok lang ba kene ke Good News TV channel. Kalong na korin ke baar, kelenong ke basau, kitkot pra hadu ispeu. Ki ketien ha kene kitkot ki kren kumne. Ha ki ei baro lapan jinjar sat yengi. Hendrai om syam lapan sipa yengi. Latap bayong yengi. Hindrai om haban dekut lan. Labe ben yengi hindrai om syamla ino no yengi. Lapen kelon kram yengi. Hindrai om syamla penjot no yengi. Da kebaba keleng hagane kemet halak sengi. Ya ke jingyap ujisu ubau trai. Kenang ben penpau ya ke jing im ujisu ru. Ha kemet jungi. Ketiam juga kubor kalong. Ka jing kermen hapedeng ke jing du jing kermen. Hope in the midst of hopelessness or despair. Haki ei baro lapan jinjar sat yangi. Latap bayong yangi. Labe ben yangi. Lapan kelon kram yangi. Hindrai om syam lapan jot no yangi. Kilong ki kentien ki bangi atip bha. Bat ya ki bala thok bha ru ha kapor. Kabaki Nongkren kimpoi perkhat. Apostol Paul ula thok ya gene ki sithi. Ha kapor baki Nongkren ki don hapdeng ki jing ki basyirk hai. Namar ke jing kta jong ke jing bom khoi. Jing bom man bat jing bom hok. Ula dai ban tho ye gane ki sithi da ki jing yaw man. Bat da ke bas ngeus kham. Haki ei baro lapan jinjar sat yengi. Upol uperkhat da ke ban sim ke bas ngeu khia. Syapang ke jing klot jong ke jing ej.
Bat kane ke jing tlot jong ke jing ej uong. Bagala ban pen mensau. Pen sniu dor. Bat pen tho bria. Ya ke jing long jing im. Hapadeng ka bakum kata ke jing sngeu. Kabau don. Hinrayu siem ba ka kam jing syakri yalau kenrat. Ka kham khia ban ye kita ki jing tlot ki bau don. Upol uyale ban klet no ban perkhat syapang kata ke jing bom la. Bat ke jing do jing kermen. Hindrai ban sngeu kemen bat sngeu skhem. Ba kata ke jing krau tam kata ke bor. Kan long nau blay. Bat om nangi. Bon nangi ki ba kendran den no. Namar ki jing tlot bat jing ban khia jung ke kam jing syakri. Henry upol ube sepersya kedak. Ban yo ya ke jing thong. Ka ba ke jing khot seneng ke jong blay. How Chris Jisu. Umat ba ke kti ke jong blay. Ka Christian ya ke jing em bat jing syakri jung u. Wat hapadeng ke jing bom singan. Bat ke jing no mensem. Haki ke baro lapan jenjar sat yangi. Hinrai om syam lapan sipa yangi. Latap bayong yangi hinrai om haban dekut lat. Labe ben yangi hinrai om syam la ino no yangi. Lapan kelon kram yangi. Hinrai om syam lapan jot no yangi. Upol uyaisa hake jing kermen. Wat habaka pau kumba don kadak yung ke jing kermen. Ya ke jing kermen jungi om syam lapan syong nong rim hakidak. Hinrai lapan syong nong rim ya ka hau blay batang hauhi. Kaktian ke jong blay ko ong. Sok utau ba ke jing rap jung ulong blay Jacob. Uba ke jing kermen jung ka hau trai blay jung u. Hakini kisengi ngeu kumbaya kan nong rem lapan khi bat pen khnyo. Unong roi sam ukli sibon ki jing kli spang ki jing Hagaba ki breu ki yakendo. Sisin pej. I kumbala pen khi bat pen khnyo i ki nong rem jong ka prathai barok away. Lapan khi da ki jing silai om. Da ki jing plo ding. Da ki jing yakhi bat da kane ka COVID-19 pandemic. Nado basdang ka history. Kaway pa kaway ka pateng ka perkhan. Baka pateng jungki ka day ka bas new tam. Bat ka badu jing kermen. Ya ka spas nem ka ba arpeuro. Lakhot ya ka spas nem ka badu jing kermen. A century of hopelessness. A century of despair. Mentang ila don hak snem ka ba arpheu. Jongane ka spa snem ka ba arphuai. Ngimtip la kane ka spa snem ka ba arphuai. Kan laj na em na ka jingdo jing kermen. Hapdeng kine ki ngim day ban klet. Baka jing snew ka day jong ka por. Hinrai ke jing bha kadai jong ka bom jukut. Unong roi sam syam lakali. Ladaya ka nong rem lapan khi. Kibriu kin la le ayu. Hinrai ukali ladaya ki nong rem lapan khi. Kibahok kin la le ayu. Kibahok kin la le ayu. Ka jubab ka wo ai ka long. How try ngasyannya. Ka jing lengo ka jing domboj. Bat ka jing sngeu kumban ja lenti. Kadai ka benta ha ka jing long jing imbreu jungi. Ngia kandu hateng ya ka jing dukha ka mensem. Ki jing tenju ba meding. Bat ki nem sneu ki bam syam lakmi lenti. Kine ki pen khi ya ka nong rem jong ka jing im jungi. Ki ba kum kine ki jing kendo. Kila ban yalam yangi sya ka jing do jing kermen. Kine ki ktin ki ba pol Nongkren ha ki Nongkren.
haki ki baro lapan jinjar sat yangi Henry om semalapan sipa yangi ki kren ru yangi haki ni kisngi bat haki ni kisnem kanega long ke jingkerman jung ki bangai lala tab bayong yangi Henry om semalapan sipa yangi hap deng ke jing long breu ke bapawang bat ke bakhi doi doi ka jingkerman bat ke jingdo jingkerman kilong ki artli ki mat ki bakdeu ya ka bakut jungi ki breu ka jingdo jingkerman ngeu kumba ka lapar lang ba ya ka perthei hi baro ko wei ki jing ki ai jana ka wei ka por se ka wei pan Henry gane kajing pang kobit kabangi gando hagin gisngi kalong ka bakham pher bat ka bakham kerpang kat sabangi phai kalapan artaten ye ki ei baro ngimpan laru ban khmi lenti ye ki jingkan ria no jongkan ne ga ri ki jungi ngi kwa ban tep tat lano kanega jing pang kan herno na ki balang ki jongi siya ka perthei ka bomtip ha ka jing sisyang i don ka jing ang not bat jing khmi lenti ya ki badang khi dang san ki khon ki kti bagin long ki khon jong ka jing kerman ngi kwa ban yu i berngut berngat na ka benta ka la wei jung ki kan long ka ba pernai ki para bangai wi wat ha pedang ka jing ngeu no msem ngin phai show blay jong ka history ubalawan sya ka history bat ban pen em ya ka history jungi compare lang isngeu ku bangi don ha ka deushra ka deuter khong ka basep ai hitun rayu try nom ino no yangi hangta compare lang isngeu ku balaya lam yangi sya ka jaga ka bom don lat ban mi no exit rayu try un thau ya kalan na ka benta jungi bangin yo ban mi haki por baro bat khamtam haki ne ki khandiat banai ngis ngeu thu bangi long tang ki breu ki batlot bat ki bombet bombiang bat kane ki jing ngeu kala yarap yangi bangin nang ban phai show blay da ki jing ngai bat da ki jing ngeu ret kalong ka por ha ka bakum ka ri bat ka jaj pen reu jungi nginduai bat kerpat ya ka jing ei ki jong blai kumba ka pau hadu menta kane ka khlam kadang sa priang se ki snong bat ki jaka ki ba pher hapo kane ka state jungi ki para bangai menta ka de ka por na ka benta jungi ban kan mau ye ki tin unong roi sam kabau ong ublei ulong ka jakari bat ka bor jungi ka jingira bahajan hagi jinjar hagane ka sngi tongin ye pen scam lang ya ka jingkendo msim jungi badai ublei ubari bat sumar na ka benta jungi compare lang ye pher ha ka jaj ka kenja lah ka niam lah ka ten ka thale lah ka kom em bat lah ka no ka sang san prthai ai bagane ka ri jungi kan om sha job da ka ne ka khlam da ka bor ka jong blai hagane ka sngi tongin phla bangi don kam yo blai hoj borobor ngi don kam yo blai
Ngidon kam yu na du ka basdang jung ka balang hagane ka ri ka jungi. Bat ngangeng na du ka basdang jung ka state ka jungi. Bat nginang don kam shosho hagini sngi kibangi im menta. Kane ka jing kabangi yakendu menta. Ngila ban ong badai ka jing kabatmai. Ngila ban keli balai bau blai usya ya kene jingpang bakan dia. Lese ka bakum kata kabangi ya keli menta. Ngila ban sneu dom ru yau blai. Ko ki para bangai be. Ngakwa ban ong bau blai. Usngeu thu ya kita ki jing sneu jungi. Ublay utip ya ki jing jin jar jing mot jongi. Ublay utip ya ki jing khuslai jongi. Ublay ulong ubang ila ban syanya. Wat haba ki jing im jongi ka don. Hagi jaka ka badum tam. Kane ki jing ya ka hikai yangi. Bangin sngew thu bangi long tang ki breu ki batlot. Bat ki bom don bor. Ki breu ki badon kam yau blai. Bat ki badon kam ru. Ya ka jing yarap. Iwei pan. Laga long ka ba na ka banta jungi ban sngew thu menta. Rai ka ne ka jing ja. Kan ai ka khubor jung ka jing kermen. Ka jing kermen na ka banta menta. Bat ka jing kermen na ka banta ka lawai. Kom ki bangai. Ngidon ka jing kermen. Om tang na ka banta ka ne ka jing im. Hindray na ka banta ka beneng. Bat ya ka jing im ka ban sawan. Ngakwa bangin don ka ne ka jing kermen. Haga donot ka jungi. Pol ukentui ki Kristan ha korin. Daga baba keleng haga ne ka met. Halaga sengi. Ya ka jing yap ujisu bau try. Kenang ban pen pau ya ka jing im ujisu ru. Haka met jungi. Haki ke baro lapan jinjar sat yangi. Hindray om syam lapan sipa yangi. Latap bayong yangi hindray om haban dekut lan. La beben yangi hindray om syam la ino no yangi. Lapan kelon kram yangi. Hindray om syam lapan jot no yangi. Dag baba keleng haga nega met halak sengi. Ya ka jing yap ujisu bau try. Kenang ban pen pau ya ka jing em ujisu ru. Haka met jungi. Ka jing kermen Kristan kamday ka jing kermen. Ka bakmi lanti tang ya ka basok. Ka day ka jing kermen jung ka jing job ka balang ba ka ding pna. Ka balang ka banengkong ka lapdiang ba ka ding pna. Kalong ka syap jung ka. Namar ba kalong ka dak jung ka jing kermen. Ngimday ban kelet. Baka balang kalong ka kanhon ka baba ya ka ding pna. Ngimday ru ban wen ya ka ding pna. Naga jing long jing im Kristan jungi. Ka ding pna jung try jisu. Kalong ka bom don jing bat no handle. Ngin haban ba ya ka. Haka met jungi. Naga benta jungi ki Kristan. Ngi jui i habaro saudong ya ki dak jung ka ding pna. Bat ka ding pna ka ya thu yangi. Bau blay usngeu thu. Ya ki pop jongi. Bat ya ki jing jin jar jungi. Kumtau kit halade ya kita ki pop. Bat ki jing jin jar jungi. Bat najrong jung ka ding pna. Ublay upen bena. Nga i ya phi. Bat nga tip ya ka jing pang ka donot jong phi. Ya ka jing sngew si jong phi. Bat ya ka jing jinjar jong phi.
kum tanga i yupi ki parabangej be ka story kam kot bat ka ding phna hindrai ka jing mi pat ka deu yungi selandet jong ka jing sir khei jong ka ding phna shadow ka jing tep ka bathli namar bo jisu ulami pan kane ga thu hangi baka don ka jing kerman na ka banta ka jing im ka bom jukun namar bo try jisu la job persya ya ka bor jong ka pop ya ka jing yap bat ya ka tujo hoi ka don ka jing kerman kane ga long ga nong riem ka jing shanya jungi hau blai ka jing duai jungi hagane ka sngi ka long bangin sngew ba ka kti ka jong blai ka kdop yangi bangin tip hapo ka donut jungi bau train om lendet yangi habangi shania hau lada ka jing kermen ka long ka jubab ya ka jing do jing kermen ka ei ka jing kermen ka bangila ban pen pau hakibreu jungi ya ka ri jungi bat na ka banta ya lade ka ei ka jing kermen ka bangi don hau kres bat ka jing kermen jung ka nek perthei hatogam dei ka jing kermen hau kres ka balong ka jing kermen ka ba em ka ba ya persya bat ka jing kermen ka ba yap jung ka perthei bon sen ngi septing ya ka bakot hindrai ngim tre ban pek ne ban khmi na ka bakot ngi yaj laj ro da ka baklet no ya ka bakot teng teng ngi bakla ban perkhat ya ka bakot na ka daw bangi ket halade ya ka bakot ngi sngew thu shai bagane ka met jongi ka jing im jongi shisen ka sngi ka hap ban ye kendo ya ka bakot tongin persyang ban yo ilang ba kane perthei ka bak dia luwet ka bak dia lengkhot ya ka jing syai ka ba bom jukot ya ka jing kermen ka ba em ka ba trai jungi ucis kures trai jisu yang bat ngi wat hap den kane ka perthei ka ba pral lengkhot lengkhai bat ukdeu yangi sya ka thmei jong ka jing pen im ei ka jing kermen kristan ka long ka jing sngew thu ka ba kenjam sem ba kita ki ei balong persya yangi ki ba penjot yangi ne ya ka perthei ken om la ban penyakhlat yangi na kata ka jing i ka jong blai ka bau kris jisu ubau try jungi ni aingu yau blai bangidang yolat ban penlong ki jing sang duai hapo ki ying ki sem ki jungi hadu mata nginduai baka ding jung ban sim khoi kan yai me hakiduan ki jongi bat ban om penlip setia yaka nginduai baka ding jung ban sim khoi kan yai raham hagi yang kisem kristan bijungi na kabenta jonga berjong phi ki para bangai bi bonsen ka jing kerman ka kersoi na ka jing do jing kerman habarang kat berbelai nginduai begin yo ya ka jing kerman bat ka jingai ya ka ba on kapat na ka jing do jing kerman ublei jungi ulong ublei uba mi pau habaki blei junga ne ka perthei ki ja no haka bor jung ungin syanya bat syanya hadu ka bakut unong ruai semun semu jing komen yo habau jan jing sok bala jing ting beban
jing kermen skem da ulawan om don bala ben ong playun ker khu yi phi baro ki bas ngabat shashkor ya ka khubor ka ktien nu blay nagne ka good news tv channel nakapor syakapor do playun ker khu lang yingi baro ya ki balang ki jongi ya ka ne ka ri ka jungi na ka banta ka buram ka jungu amen. Tesai sien pat ngi pen pau ka jisung yo blay nakamta ka khubor ka bai pastor la ai plen jongi ka por hoi ka long khubor ka bidei bha bar ka jing long jing man hai ni ski ki por ka menta ngi dan kam ka jing kristan bor ka jong blay ha plen jong jing e ki bobon ya ka bangi dei ka banya leng ba hang ni sla par thai ublay in kur khu pi pastor ya ne khubor ngai skem ublay ru nang pachai bor ha ka jing em ka jong phi bana ai phi ru ya ka jing koi ka jing khia tingla poi se ka bantai ka ban yo ka ban panwai no in ka program hani ka sngi para shwai ka ban I pastor in ai ya ka jing duai ka jing khu panwai ngai ka pat sai sien pat ya I miss Cyril Solia ban ki parlok ya ban ai ka jing duai ka pang ka jong ki Ngi ha ka berthei patap jingkala jing ha ka la wei om la pantik da u play u la puri ya ki ya ka jing mayan has la berthei ka jing staru priu kam la kot por ya jing staru play pan ya nu jor try humming iwan ban ai ti bin bet ya kilin ti trong ni kat kum kamon trong mi ban yan wat la ki buon kila try bilong u play but the moon jing in trong ni nas dang ha ko ki ban saja miternut ya kita bun sin yangi jing sarong kalam ya kikmat ki jong hi jing mata kata ya kapor bansawan ni berkat lupa ni sloba kita kin long shisha hendring iklat badai tang ublay uba penlong ya ki try humming iwan ban ai ti ben bet ya ki lenti jong ni kat kum kamon jong mir ban ya wat la ki buon kila
tong nya penuai atau ai bagi jingai ke bedap biang ke jung Yesus Kristus gutrai ke jingi ba ka bana bom jukut ke jung blai ba lamus slok ke jung mun sim khoi do gini belong lai hawe blai kin don rangkat bet ngi khon ki jong ho jau blai men kerkhui ki balang ki jungi men kerkhuru ki paramun sim ki jingi baro ki badon hagane ka ri ke jungi bat hakaleng saudong ju ke pertai mentah ho ceduk ki babom jukut ru amen